kubor nakaslem jong unong san Hima. Kakong Fenela el nonglat kawai ni kinong yasad an kabalapao jong kajila hanya kasngi habaya keren beginong tok kubor halor ka election lok sabha marka jingmi hagilat pathai kubor bakan yakun nakaseng BJP kelapan pau bakadi kajing shisha bakan yakun ni ka election tada kayo tiket nakaseng BJP Dr. nonglat kalay turu bahagini kishi post nam baladap kam shimladan mentashu hakasan Hima sima marka klam yang shu ya election tang bakadan hi kabentaman ai kajingmut nak mentah ke jing mentoy jong kipat ba habaya de baga jing thumu bani khoni kani ke election MP ke kong Fenela kalaong habang ni ia jat ben riu ngim de ban isi ya ka politik namar dealing ba ka politik bakila ban pen urlong ni kimat ki jura ki bakum ka jat ben riu ka kwa laya thuru ba ka jing rung ba ka jing thumu bani khoni ka election MP na ka seng BJP kadai namar ka jing don kam bakarki ka jat ben riu na ki an ki ba pher Namar day ka jingdan hapo ka sorkar bakan la ban kran bat pen pau ya jing mam ya ham jong kita ki an ki bakta ya ka jat ben riu jongi shu kala ong bakan bha ban yo ban khang yu nong tu na shapo ban ya ka baya halla na shabar lada kum ka jat ben riu ka sung thu ya ka ni ka jing karki kila day ban ai lat ya ka ban ya sat na ka benta ka jongki ka kong Fenela el nong lat kala ban rap ru da ka ba om don ki bor ki bala ban Thied ya ka ni ban wan Pynbiej ya ka ban Rung ka BJP Andai kadai baka UI ke jingkar ki ban yakon na kabenta ka jat ben riu ka penlong ya ka ban Rung ka BJP ka hagani ka MP election ka MP election mamenta ka banlong ka last week jong bana April na first week jong bana May ngahi na kalyang ka jong habaya kran hi ka politics ni ka ta ka social kadal ngalalong dormant ngam shimla tuklar show hakini ki shi post nam baladem namar ba kawai ru kalong ba kapor ka priorities ka junga ki jing shim jing git kli junga kala compare namar ka jing git kli halayeng hasam bat ki bon ki benta ki banya dei kum ka kam profession ka junga ki banga haban pendem dei na kata ka daw ngam shim na tukular shu habang ngam shim la yang ye ki election ki bahagi ni post nem mala dem ngam judan shu ka jingya keren kabaya day hagani ka jilli politics wala nga juya shimbenta ba de hakabaya dan gano ka jingi ay jingmut hakabaya day wat ka social kadana ma habadang i jay ban rio day nyam day ban isi ka politics namar ka politics hi ka day ka way na kananti ni ka shlem ka ban la ban penwandur ya ka imlang ka salang ba ya ka riba ka jay ban rio hi ba ka wite kanta kum ka way na ki shongshnong badan ka jing ya day wat ki paipa na do ki ba menshwa arkhos nem mentaus nem ngala dab hakane ka jeli ko ka professional na do sem ahjar saw mga yo ay ka license complete na ka BCI tingala dan benta kani ka jeli mga dan bat kaan ka mga hilahikay ya ki plidar trust nem ngala dan ka law commission news nem nga day ka standing council juga nehu mental din ka jingkit kli junga kumbang kadan hi prapo persen ka kam junga ka de hi bat ki kam junga balang namang de standing council junga all India Christian Council junga PCI junga NICC ti kumta gi babun ha ki jing yata kho ki bangidan pat kani ka an junga parthai ka bangam ju sham klik ti haba ka wan kanu ka jing yata kho ka bangi kum ka balang ni kum ka imlang salang ni dan kaman ai ka juba Pi Henry wala kataru ha pedeng kini ki ship house nem ko mga laong kal adan kita gijing yawan room na neng bani om bani join ni bani beteng ya kata ka kam politics re ko mga laong ki jing kit kli ki jonga ki ba kham khiang ha ka longing long sem ha ki kon dikti tingam sim la ban ai ka jing kular ni ka jing ya shimenta ha kini kisnam baladam Rekensan hakini ke benai ke baladap asyum benai bekut jong senam ahaja apulai kami kawai ke news clipping ke bangar ngampoi perkat mar katu ka jingwan jong kiwei ki jong kata ke party kade sausan benai mensua den rei kami katu ka news de kumtu di kumbakalong pade hadian bami tu kawan ka trigger kawan ka jingpen snow ni opinion public opinion mo nagbabon balang ngathai ba namar bakala he ka jeli politics bagi kan menta ka MP kaman khasi jain pia bhoi west
ngihap kia itulut kia try kia dan kita kajing pensngo yang narom naneng bat ngaladan kajing sngo amno sngo long kia kamsim baladang asu snap bro kamlong namar bakal apau kumtu bat kajing kuat benjing benchai jang babon balang la kun ti rei hapor ba la khat yang ada ka hak tu kasngi Apollo Towers ru kabangnya kenduk bat pi media hingga tu kat nemot klayoi ngalek ta kamen sil jin sophia ba ngala pen shai ro hai ta ki he jo ka party BJP ri kasngi ba ngahi hakan ni ka jelli ko ya day ka politics ngala long dormant but ngamnong comfortable hiru hakata ka BJP set up hakaba ngam tip hiru namang long the court ngamdan ye happy parties te kadi kata daw long ka sulong kendet yang hang to singi ba kilapan sngoy ka jingkwa ka jongki tanga nakin reina do na Delhi babaya day bat kata talenti ban mi khamat ya ka jelang ya sulong si te ngaro ngapan sngoy ki kendon ba ki jingpen sngoy ki jonga shaki bat kabalingo ko long bakam simpor ya ki ban sungtho ya ka bat kila along ko menjur bat kila along ko bakila sungtho ya kita ki jingpen shai ki banga ai ka jingpen shai ya ki Badi na kata daw ngaro namar ban long candidate kaya ban join ni kapto ka ya kat no ka party kung la kan sulong candidate klam long the cut to kata party ikajing join jo ngaro ka along bat ka BJP haka aku atrik ni December na do to ka bang nila ya pediang ken ti kawai ka banga pediang hi halor kinong rim menta ka long ko mapila ya kali hoy ni man long ni ka candidate an kartong long ni ka aspirant kadai bat ngala pediang bat ngamde kawat bat ong banting kata ka politics namar ngahi ngala ya kom ka tutor candidate how to stem arja khat lai hatu ka arbanai bat hatu ka arspa vote ka bangaram bat ngatrai xyz ngala banumdan ka politics experience di ABCD tinggal dan ti habang perkat bah pada halor kini ki jinglong jingman pada ka bayade bat ka imlang ka salang ka jongi kanong dem ka baning ko ngi bang hoot kadai ko urgency ka jingkerki jong ke ka jingkerki jong ki an kita ki pending laws ki bangi ngitip ki baladan ha ka parliament website ki balak ban kata ki balong ki implication ki legal implication ki long bet ha ki hok long try ki jongi tinga dan kam ban om tang mangan sotho ila din de ban sotho shi brio kum kano hikai menchua haslong law college kum ka plidar ha kani ka kam kum ka professional kum kanong ya site jong ki balang bo phe ni islam ki balale ki bangila job ki case keleng saudol hakaliang jong ka balang rasngo ba kum ka khon kristan kum ka rit pa hi ga dan kam man ong ba silent is not consent ba ka jing skap jar kam de ban long maningi menjori kini ki ebro ban sawan number 101% sure andal awan hi ga ta ka sarkar ha sarkar pedeng kata sarkar bathamai ha parliament baning kong do kini ki an ki baladan pending ha po website jong ka parliament kin tri kam no Dala atrikam ki ana danga di plidan pakai tu nuru yang ka an la hiru banten lam. The precaution is better than cure. De ka baning kong ya ka banga ong hooi. Ngo ko mau fi ko urgency ka long ba menta. Ka IOA ki instrument of accession. Ka bangi kum ka jai benre kum ki khasi kum kita ki create nong sensas nong ki appresently ki state ni ki Hima. Ki balaya soy ha ka tu ka sekolah ka bat ka sarkar phareng. Ka British Crown kadan ha katu ka IOA hadu mentang il adapsan hosnam pat dan jing itu da ka sarkar India hadu menta pat notify da ka sarkar India kalau ka bajentar nga try ni i to ka singa jing batay junga wat ki he ki hanru nga abatay bha ka ikan di ka IOA namar dan ngilale chap kod ni haban batay si batay ni de ki ki authority ka jo Ladala syai la notified ya ka IOA daga government of India ngim dan kam syo ban syai ka judge ka jog ngidai ki Hima ni ki Sima hado ako Supreme Court yang ala kali what Sima one that Sima it's Hima one of the province jong ka
jai ben rio jongi kabala yo ka jingi thok ben nang dan ka shatri ko ksik shadut ting ni ha ban completely ni ha ban reaffirm ya ki hok long try jongi again and again the balai mla ban notify no IUA tang ba kita kinong bishar na Shillong ni na Delhi na kanu ka ko ma kila ban chipule but kin chipen scam ya hok long try jongi ban pen try ka mi ka an as it is. It should be a written law and a notified law ka scam. Di na kata daw ka jing don ka bakar ki jungi ka dei ka ni IUA bang ni de ban yo no ka jingi ko man siya ka lan jangor ka josh ka jo kumno ngino wan pen wan dor ya kini ka rite ka dostor jingi mar klan kini kinong sanshar ka jungi we ni ki bodlom jang jai bruji one of the monolith stones we on lai tali mo da pikan ma monolith festival dan we ro na kinong mi ma jungi bala ban ai ka satisfying jubab yo to union minister hado mandala da ya kan do ngakan ma ba ki kat to kat ni ki rirong ba na sepen share on these three monolith stone ki bin ta kasi symbol ko ma people la yo jubab ne on ki de ki three indigenous right ki jungi badalai ro kimla ban interfere kimla ban tuklar kimla ban ktakti ki na ma pikta yo ki pen klam yi kta yi a klam ga jagrega whole identity ka jingi tho jaga jabro jungi ka shong kini wong ki de ki ngong manin kong ka culture ka bangi ang ka riti ka dustur ka bumat ayu nyam ka rukam ka thok ka tar ka tien ka thale ka ba ka sanshar khada ka bangi dang bat ki village court ni dan 3 tiers of judicial system hale janda jungi ka bani kong ka district council ka ba ka de ka session court ka balai de high court di ka ba sa balai ba khaddo ka de ka khndo ka siap ka jingbat khndo jungi ka long ka bakal phang kam de kam ki plain area si hado mentang nang bat khndo ka siap hapo ka jingpe jingda jo ka riti ka dostor jo ki ra ki hima ki kor ki nidan ka jingbat khndo ka ba phla ka bajan ka ba phla ha ka ni ka bi India hi bro ko wai ka bangim de ban ta di urgency menta hapo website ka mangal omne ka de ka land acquisition act LA act ka LA act la da ka tri tam hal jala jungi ka transfer act ka claim la ka claim ka transfer act tumat ni ngam ngim dan lupa ka siling siya ingin le the precaution ni dan ka mangin on so ka balai ba ka di ka UCC Uniform Civil Code ka bang ngadang syudap ai ka jingkran ka India International Center di ko Delhi ka di consortium on the implementation of the Uniform Civil Code ni dang syudap rakhe ka phapundriu anniversary jong ka NICC habo balang mo prem na di one of the resource person thing to pastor pero ka bakila ya ai ki presumption and assumption jong ki bakala banong kumni kala banong kumtei kala banong kumni yang ni kum ka balang ka UCC kamde basna ka Congress kamde basna ka BJP ka UCC kade bami kade ka mandate juga constitution ka ain duties and charge ka India the mother of all laws dekani ka ain duties and charge kala abu ini kan don saw ko ka article jumka ba kan dei ban pentrai kami ni UCC dekani ka UCC kalong kam ka Indian Penal Code the pipet ka Indian Penal Code ka barben kamde 2-3 pages law kade ka barben bha Dudang ang hang tipo consortium hadal hiru. Ka comma full stop ke ABC pa mi ka draft document jo kani UCC ka dan ka website. Tum kumno ngintip ka kata kumno. La shay na da kam ka UCC ngila bandan ke exemption nganong ang yidiki All India Prison Council jungi ru indan ke exemption kum balong ka IPC 506 ni jela jungi kam trikam. Ti kum taro kandan ka section ka bakta ye ke niam jungi ngin exam ye kito. Di menta kani ka draft document ka padan ka pat mi kumno ngan pule bat ngan juba ka kta ni kam kta de until and unless kani ka draft document kala ami kani kala along on the process kala along ha kata ka ban sa pentri kam da ka sarkar India ngai kran mi thik tai kini ki hok long try jungi ki baya debi thik tam bat ka jurisdiction authority juga sarkar padin bet ka parliament ngami kan ni ka bala balik ka MDC ki ka district council ngam kan ni ka bala ka assembly re ka ba ngin ka ba undan lenti la ka way la tang ka sarkar India bahaban pentri kam na sarkar India marki central laws ki prevails over state law ki yang halor jo state law la da ki takho idan kam bangin hak banong precautionary maka da ka jing isi jungi kam de banong ka jing tim ka jing sang ka jungi yano kam de banong long ko mangi ka sang yim de ban isi yo nong shun jungi that's why I felt that ladang ngi yo ban khang nong tu na po it's better man ya ka bangi kau
Mencia ayu mencia nabar bengin long kita ki strong opposition menta opposition mendan ba strong kan ba kalong ka reality menta mendan ko way opposition hadali ka ban long strong then kadang sijap BJP menta kajing thu jang hi menta kalong ba kadang ni kom ka jai ben riu hi ni so tho i kan ni kajing ko urgency kajing kerke kanika umsaw ka baladan lada ngan oi fi lada kitray kam kanu government ni kini tang po stio badat MP election kejat benda jungi barak kan hak chuya protes hasura kin sabun ha kita ki jinya ki ba har lukam la syai ki ban kata yu nong ti mau ki ban kata ya uniam lukam ban tak kan ban kata ka hak dostur ka jungi bun ha hang ta mangingin le amnong syong klikti ngin chu long ngong kam no habaki dan ki bre ha ka bor menta shis pa sab khandai ngot ki MP sha suspend de ki le Supreme Court ko hel i ka to ka radio speaker te be phin long opposition claim ka lenti ka ba dong da ka buit mo da ka lenti ka ba day right to the vein because nu bre ubapang phin dung klumar phin ai drip klumar ka met tung tang ka doro ka pang ka met ka ya then dengi happen go direct to the vein face to face ngala lap kani ngala dan kitu kinong yalam jongki party kiba ki yalam yaban yakren ni ki hok jongi backdoor at the end of the day yakren ki MP BJP hi yakren ni haban up ki appointment da ki si de kamdan por shu ka to ka jingya ya lumar kumni kum ka jai penriu ngin haban long bohusiar jingi nganga ongi phi kom ka kristan ngarong to ka ngarong ha ka BJP kom ka red pai ngarong ha ka BJP kom ka kenteng ngarong ha ka BJP ngamdan ka man so jan sam ban ong ba mentang ade ka kenteng kasi ngala long lu pa kom ni kom bangalong nado man shwa hado menta ha Supreme Court ar hajan san ko bangarong at practice to bangale LM kim sha nga ban rung because of my jensen I got myself recognized ngarong da ka jingi tho jong ka BCI Bar Council of India bangan yo ban pendap ka kamdan kan bangan sna thamai ya ka jingi tho jong ka jai brio ka jongi ni dan kam ba menta ba ki ki banging long ni let face to face ka ni ka MP election kam day ka playground menta kam day ka jingi le ka MP election ka ni ka war zone ka day ka thama ba jong ka jai brio jongi there are so many things ka banging in haban ai jubab ki chadel la de brung arja country pin de pet na ka khasi auto society documents kila ayo ka jingi tho na do arja country no urajnat sing na ka ministry ka jong u la yo kum ka way ka content propose language na kitu gi sa ko pratli gi language ban propose na banong ka chadel de menta balela la stay biang ka to ka 2016 na ma ba ki ka tin garo ki hakita ki MP ki ba mikmat nang tay ki le chadel hi ki om balay rung dang khasi balay ga garo ka ja balim dan kinang yalam jongi kim kemen ba at least ka way ka tien jong jai ban rew jong ka mekhalia kala arung kala dan ha ka propose document ha ka propose notification jong ka ministry de men da hable thamai biang happen ito thamai biang kam dan shu ka por men la shkno bagi jai ban jongi kim dei kim pas IS balai kim pas IS nim dei ni ki ba duna ha ka liang jingnang to start ni biang the only thing is that we haven't taught the tin paring first coaching ga banging ni habalek coaching IS kedika English coaching ni hak ni mla balek ni ma kiwi subject ni telat tang kata dan ni yo ban taught the tin ga la jong klem ar tin ka tu paper ka ne chne hu kam nam le chno kam nam le chno so ban unong correct unwan bi menang ni manu kam nam ai mak si manu mam nam pas na ka jai bener jungi ni dan kam ban pen ko bore ka jai bener dalade ni dan kam man yarap ya dalade ka torment ka jing ka nok along ka bon bhai ngai ni gisi ba ba la le BJP la cha thiet ka dor ka jai bener ka long ka baran nam la ban thiet ka jai bener ka jungi ka kam ba ka bangang dan ni ka profession ka bangang dan ka prophet ka spa ba yong email ka spa dum bom not sure kani ka license bangang dan ngan ra shadow shatlu jitam ngamdan ka mangan resign ngamdan ka mangan ino ya ka chamber ka junga long mai kum ni ko mangalong ka jingkar khu ka ba ni ka profession kala ai nga met ben sim ngala yo ngadan kam ta mangan ai ni lai banai shiteng
bangan pensotho igi paiba bangan rung segani jeli politics biang dormant politics bangalas ngabjar kadang ong dan iwe ban yele MP mentai oinga Fenela it's don't join the fray wanam pat join menta kan ta ya ka buram ka jong fi wang ka buram ka jong mlilai ladang join hadin chipho at posnem dang rung biang kata at posnem hadin kadang bon ka poringa re ka por jong chai ben re kam nam dan show am nam dan issue bangala man fight ye nam ta ka jong ki ka sur ka bas scam ka sur ka ba claim ni dan ka man the voice of a Christian in that house ni dan ka man ka voice jong kita kita pat ha ka to ka ye ni dan kam ka voice jong ni kita ba shat thombor ban ben hang tu po i hai ye nan kan ma dan gini gisngi ki dan kinong krisyan ki ba ong ya madam yo ke BJP ai nang bangin dalek sebo gohatim num dan pentot yang ni kajing sngosen ka balong sebo palat tang naman ta kajing banyai tang hago hati ru kala dan lupa kajing sir kamen sim kajungi kani kam dei kajing yali harpo ri la jong bangin ya sarong hala jong kani ka jing yali ka jongi kadai sadalhi komnong in sarong hangtai ni dan kam man yali da kabut khat arbor jongi kidan khat arbut ki jongil kidan ni le da kabut ka lenti ka bangin ya kadi ka lenti da ka jing tip ignorance is not a bliss ka jing bang tip kam de ban long ka jing kamen jong ka jai ben ri o bang yem tip te bakan ja ka ni ka an kala kinu ki an ban pentrai kam ka parliament ki labo shwa ka website am palat ya ka minimum 6 months wat nrebanai ba dunatang om palat ya ka shisnem ki labo upang to shwa ban pentrai kam ban yo ki opinion ban yo ki recommendation na ki kan kon pair judan ai batri kam simit mamenta upan bau ang tri kam ni ka ai men la shai ka sira long ai kala dan lupa ka jinga kren ka jinga the kala dan lupa ai la menta maka ni ka jing bo ya jonga ha ka party BJP kom ka way na kita ki aspirant na ni kita ka way na ki candidate nga tharai kalenti ka bang kumbaga kitin jom ni ko o play dan bala man khang o play khang dan bala play ngam num ko mga ngam dan ka jikaran din I'm not going to be a coward ngan tresh tam hi menta ban penskau kini ki jingkar ke jong jai bre kini ki dauba jong jai bre baro ki parti ki kwa ndi tang manga ndi tang ka BJP ka IDP ru ka VPP ru ka baro ki parti jong NPP baro ki candidate ki kwa ya kini ki dauba jong jai bre ban pentrai kam dengan syong tang ko we ka basuk taman yo ini ki baro banga omentan ketidang ni ka BJP sita Delhi tangan ni ka parti BJP that's why it's better knife na ya play kini ngong na ya le akai ki emotion in haban ya ther ya thar bha man ya bo igi jingmat jing pakhat ke jingi da ka bas jing so khia na mar blai la da nga shembe baladang nga dan hang to ngam nam de ban ong ba ngan sha brainwash ka principal ka jonga nga le ong pan do sim masdang ka principal jonga ka principal jonga jai ban ri ka principal ka bangang ngayeng empat la man pen kalai nga hado menta yang ada ngadai banga ong ki party banga le saka congress mene nadu banga mde ba mi weng yen na ke HSPP dan haka congress nganam bangin pen klanyi kata ka opposition ni chupen klanyi kata ka opposition ring da pet benta pada kamdan kata ka jingla ban yele de benta bangin up bagan klan hadian chi post name hangta ngam la chu ban jubak ikini ka long den ka jongi kinau bhahi menta it's a do or die we have to be strong ni hak ban long ki ba ko ba ong mo kani ka ri ka jongi kam de ka ri ka bam shempang ka ri ka ba re ka ri ba tibru to play la dang yim de ba sta ro so tho jing ka jing dan kam jongi na matar ka scheme le man ong ki MP scheme le la dan lupa la de pensko lupa la abam lupa la di lupa itu gi scheme MP ngam dan kam mangan batay na mar kitu baro la long lupa hami jong kajelaman kawai ka jela makin pentrai kam andai kabang ni kerke kam kajai beri kalong bahkan ni ka election in this time ha ka house ha ka parliament ladang le na kita ki badan bor PUE po Kashmir weng ka lai spa nyo pau sistem si theng I house arrest ya ki minister jong ka Kashmir besa hang to apo kajai beri jong ile ka baret kajai beri jong baret hang tai di Assam road ru tang malurong imyo shu des ngin hak banlong jing so junga hi kalong ba mentangam dei banga sya ya lam bakla ne bala sya Thied ne bala sya le amim ne with full knowledge daga jing tip ka basyai
daga jing so tho kaba scam daga jingmut hi kaba kelade ni mo ban ya ge shikmat ya gani ga election undan bawan Pynbiej nga undan mano hi nga snap sya bangan hi atro si ko polo tawa pi na syang kali na thir hi dalade yalade par khat hi umno ban le undan bawan batai undan wan Pynbiej undan wan ban brainwash nga re machine hi ga decision bangan ya diplomatically with the issues of the project benri bakani ga jing isi yano kam de ban overshadow ya kini ki thong jo ga jat benri ga jing sang jung yano kam de ban long ga jing tem bade ga jat benri juni nin hab ban long khosia hal man ta la shi post nam la shinshar ga BJP kata ban ong bakade ka anti Christian ka wi ka balang tung ni ong ga ga nyam baki nga ko mo kapida jo ka balang pa julong bangan le kanu ka jingale akes bang ong bayale ka sarkar BJP ngayale baki brila jong hi Christians hi ki ba file ni ki bale ta ko ba ka anda nang mangi para mangi hi re ban ong hakapor Graham Stein ngada ya share mene hakapor Graham Stein Helen Stein and leprosy hospital po Orissa ka jingja hato ka por jong Graham Stein ba ki khon arma jong ka jing sha thang jong ka de hakapor san share ka Congress it doesn't mean ba ka Congress long anti-Christian that's why long ki fringe kini ki criminals ki dan bed ka an ka dan bante la kami kita ngin hamben klan chu ki an na mata jong kito nga din no hikai jong ka an ha ka house nam la ra ban ong ban mi batay plumare ka an nga for me I'm not in favor of any government but I'm in favor of the constitution ngam de banga ya sha no kan no government renga ya sha ko constitution kan upheld kan prevail over all laws ngin hak ban ya dengkat bat kan jingtip ngin hak ban ai ka jingada ka bas scam nga hingan ong tang ka wei kalenti ka bangangan mentangan ya syaki pai ba ka ngan ya syaki pai ba da ka jingtip tang da ka jingtip ngan pen skau yaki ngan pen kok bor yaki pai ba da ka jingtip kim nam da syo ban pen poi ni ngala shai daram da job ngam tip ma kata ka shang oble ba pai ba shang ni po chamber junga num dan ba ong minga bali phi shang hajo bali phim le ai ka jing tip jong phi bali ka ko tang ha phi kani ka jing tip ka jonga ka de ka jing tip jong pai ba ka ka banga long IT la de kum banga long che phi pai ba pin dan kam ya la da phi pen so dan kam it's okay la da phim so dan kam ro em kitang la itai party ta party is okay fine ngam dani baro ki party ngabanga ang kidan ka jo ka thang dai tamangin poi chikani ka thang ra kham kloi kham sup kham face to face da dan ke bat ta khoru ni la ban face to face nang kam mania kalan back door di tang na kani BJP I can say to any whoever so ever ha po Delhi kimnum la ban dictate ne bring was ngam bit an nga ngap kai ki pli ngam dei ban repeat mistake arja khatlai arbanai la shulong ntip shu mentalai bana shi teng lai hundred constituency beyond my strength as a woman beyond my strength ngan ya betul so tho ipa ka bangla ki profile juga mentang singa launch ka profile ka bangai dei ba ka thong jonga kum ka candidate and launch mentang ka si kumbanga Aisha Delhi ka profile junga nga Aisha phi media menta ka profile junga ka bang ki shatay sa Delhi kila yo jing tip kila yo kulit kidi ben kulit ya ka profile ka junga ke banga ngayeng taladak ka one ka finalization mga day mga ka BJP candidate da kan di ka thong ndan ka man kan bas nga ai guarantee ba ki pai ba jungi la da ki tip ki suthu nundan ba ong em ya kan ni garanti ya ka banga ya menta ka silong tang nata ada kim tip ka silong ka jing duna ka junga bangamla man penpoi ya kan ni jing tip kita that's my only personal approach ni appeal ni ka banga pensgo ya pi ya ka baya day ba kan ni election MP ka ba hadi ni le ngin sa ya kran anda la de brai ka ka Delhi la ngalong candidate ni wala ka taru ngadan jingerman na mabong ngomong ong habo bleu ple ndai mga bangalik balik butter ni ban thiet no ka de haba ka wan ka jing tawa ngala Rung nama phinum yo tiket klem Rung tingala Rung ngala pendap de ka benta ko madai ban kata ka set up jong ka BJP ngala pendap le de ka shong saki la da ki sude fine it will be well and good menundan jing attention na ngahi an ang mga kanran dia bless
Fine, na dengan kira ngam nom yang independent dalili ru ban ong man pendan kam baklai ko vote chung pai pa kan ways ka vote ka ways ka jai ben re ngam nom yang nama nga sutho hi independent position ru tang ban itho ila dir mi tho ang te habab ni tho kum do shi dalhi ka bha hi bangi le da ka bor shim da ka bor le da ka bor kidan da ka bor dengan shim itu ka bor ka jongki bangin pendan kam BJP will never use me. I will use the BJP. Kita ni ketika thong jong ahi. Kalau dah ngam dei pangayo tiket ngam nam pendan kam baklai ko vote pai ba ngasong no. Ka vote ka jong pai ba kan ya chwa dei ban ya de. Bala dan selama BJP terhadap kita ya mentang tengam tep ki le kum no gelong no ki pan profile jong kala ai. Kala pan ka tu ka profile tengah ladap ai chaki ngala asai ro. Tengah saya kata hi bangatip ya lade ya kiwe tengah tip kumno ki le ro kumno ki pen ki syong ro ngam tip kumno ki ya pen wandor ngam tip nama hak tu kasi ba ai hak tu kasi ni utu bahe do jang BJP lo ara sedal hi tengah tip tai kata ya lade tengah tip ya kiwe tengah tip ini actually election ko dan kagaro kale la kajong nama kagaro kade da kawe ka an ngi ya da ka Eastern Bengal Frontier Act itu giwa ya ka da kawe te bania penwan ILP na nang ni pla so thobam la de na kata ngen bagai dan atli ki ai ke bangi yo ajla mangi menshua te de na kata kadang ong ka ILP ka de ka gate jong ka jai ben real ka bas camp bat kata ka gate ka bajai ben bas camp ka de bet ngahi khasi jain tia candidate mentang kren bet ya ka jinglong try jong hi bangi yo ILP kalau garu lai na ka jong ni ya ka jong mangathai kan ya hi to ILP ro dadang dan ha kabor use the kabor maka tu diga ka ande pentri kami ka ande la pentri kami fit in to gum bakalong nom la ban oi gitu nomor balik itu berkawan ya dada kila accept ya ka candidate jonga kila accept ya gitu githong jonga those principles that I have been put up ka IOA ka instrument of accession ben notify no ka LA banyo ke exemption ni ke jela jungi manum trekam kani ka Land Acquisition Act bathamai amended law komnom nei ban trekam an shim ka khandau siap jungi kan kamdei ban rong nang takatuka UCC ke exemption di provisions ki jongki ki proviso la ke no ade bandan ke exemption la takata ki Christian minority jungi namangi ki minority ban oi ka UCC ka tribal shi India fi minority 5 point something ang 100% te ka basaw pada kade ka schedule ni tin le jungi ka khasi language kade bandrung no nanta ka ILP kade ka way na ki atiar ka baklan ha ka balada dan yo lan ikini nei easily ILP ni la yo prioritize kin your rights ka sarkar ti bamenshua kila ai bon ki hok kamram dang bon dang luna ba pendap right to education permit Congress SSA permit BJP ka right to education ka an la permit ka Congress government ka SSA ka right to free education pada ka ba pelang pada ya ka an ban pentrekam ka de ka BJP kinono ki party badan hak sarkar kilale la jong ki benta ka I think ladang ni la yo ki hak ki duties ki jong ki ban pendap ni ke dengan try ngam dan jing atatin baladang ngi sutho hi gani ka benta de bala yakran ILP ka debit ka priority ka bang ki hok kin happen pentrai kam sha prioritize lagi tu ki hok ladang ni la long scam ka clear ka kti ka kajat everything will come into my ignorance kuma o ka anwa ignorance of law is not exclusive maka jing bom tip ya ka an kalong kamdei ka daw jong ka jinglat jong pina ka an tingi hak bantip ya ka an ka sarkar ka constitution ki kod barok ki ay kata phimla man wan chakot bang tip ya ka ni ka an man unong shong di bantip ya ka an tengah hi so bamenta we will go da kata mangyong ban kum pin kup borial de empower ourselves with knowledge pin kup borial ka jek ban jong ida ka jing tip ka jong ay may ong penyang syarat keding penyang syarat ba ngangaling anang ong hakini ki MP ba phone nga men hakini ki candidate mentak ba phone ki ong wat pat lek wat pat yang
pin sejak beram selong rumta dang bun ka por pingan sudai pha athos nem ngala long pridal menta pras nem ngala long hikai news nem ngala long ga visi ngadang bun ka por shisha ban onang ne shikma kerta junga pat ni temen ban on senior ban on gama ndai but still kajing kerke junga bangayeng nak menta long I'm scared ya ka an namar belai dalong an pida he sakat noru pida klan sebab kat noru pilawan percaya government pinum lan percaya ka an kala trikam tinggal orang dah trikam ka an garanti 101% tinggal on kajai benda jungi la shine da day kin submit dia surang kin sedan ti kijing ki pendan kam no ikani ka vote kani ka power ka jong fi ka vote menta ai lat ba kani ka kamram ka ba khiatam jong ka jai benda ngin let ka thama sedek hi kin ka mangidi ben penyok kan ngata ngaso banga I can easily get it from the BJP nama kila yeshong ban ngadi kum tu kita ki he kan yang why madam you put this what is this ngapen so tho ye ki oh okay kinda let tang man yakan do yo Narendra Modi kidan kam da ki lai sau si ki appointment nga hakani men hakani 3 hours la de ban yakan do ban yakran na menta kani ki MP election I don't think there will be any problem adang yo ben pensyaya ki dei kani jingdan kam chungi bakan dan kata bagi nong em na manai ma Narendra Modi ben hakani ong no po na ka ya ka Christmas jungi hayeng jungi bo celebrate wang Christmas is not a Christian event only it is a national event sa ku ar klor a sa Manipur ma ka to gajing ja sa Manipur kam dei gajing ja ba Hindu penyap yu Kristen takho bat kiwe kinyam kadai jong takho jong ki artli ki community kaman mental apa ka ministry mental artli ki application ki yeng baki pan ka jong ka administration kadai ka jing le jong ki jai ben rio ka ba along so pedung the victims the ki churches ki jongi bat ngarong ada ban identify itu kuasa pratli ki bal ki yeng mane ki quarter pastor la syakta immediately lah ada pedang ni gitu ki data sebagai bal apa gaji ada minta ban rehabilitate gitu te tang si kentin men kan keren minta ka scholarship si keren kom to pelu lawan dur dengan tharai kadang ngi sotho bangi dan kam ya ka ta ka hak ka jongi ka bamenta om ka bala shai ngatharai nimdei bania play politics kan nomor hoi ke ban ong ka jing isi ka sedang nanga macam mga very orthodox ndai menta ni haban diplomatic ka juk ka jongi menta ni haban ya da ka but ka kan theg mang ni ong ka tin khasi usendang khat arbor ka kan theg khat arbor I will be that but khat ar yu ngat she's pa but dungin pendan kam na menta kata ngani ang po parliament man madai parliament Penyu Ïanga, it's not me in my gentleman, me in my dharan, makalong ka jaka, kantang tam, kapag inyo, ay ka dai jay bedrejung. I think that's it, nga try na dang niyo, in so shikay ba. But nga naman ya, hisikishnong gitangan rung, ki constituency at least, baki profile jung nga, bakin rung, shiki man kiye, bakin so to. Nga kaban rung. Klam jung ata tin, baga Delhi, BJP, central body, kan so to. Negano ka body jung ki baki jet candidate, kan so to. Ada kira asal tu ada kipiang jengong kandidat juga 50% debat telusuan dengan try ngam dan jeng apa tian ada ki dan ngam yo malaong mo dan chongkap vote jeng kipai ba kam di ban penan kam bakla ban chiele remmen chiele chongshit ban chiele it will go to the right person pada